Da ka kali kaba rem dor bad kaba je kaba rem dor, ai sngewbha u Cristiano Ronaldo ha ka jingdap sngi kha ka kmie jong u. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki video ha kane ka channel. Ha ka jingdap kaba 69 snem ka kmie u Cristiano Ronaldo ka long kaba la pynjaw ummat ïa ka ba khlem poi pyrkhat ba u khun jong ka naduh Saudi Arabia un wan ban don bynta ha ka sngi ka sngi ba kyrpang jong ka. Ym tang kata, ba pynjaw ummat shuh shuh ïa ka dei ba u Cristiano Ronaldo u lah ban ai ïa ka da ka kali kaba rem dor na ka kompani Porsche. Bad kumjuh ruh ha kane ka sngi kaba pynkyndit eh dei ïa u nongrwai na ri Brazil u Zanatta. Une u nongrwai u la ïoh ïa ka jingai sngewbha na u Cristiano Ronaldo da kaba je kaba rem dor na ka kompani Rolex kaba kot dor haduh 65 euro. Lada pynkylla sha ka pisa India, kane kaba je ka kot dor ha ka pisa India la kumno kumno kumba 50 lak ei ei. Ka long ruh ha ka sien kaba nyngkong ba une u nongrwai un ïoh kat kane ka jingai sngewbha kaba rem dor tam. Haba phai sha kawei pat ka khubor, u Wayne Rooney dei uwei na ki rangïalehkai uba ju beiñ bha ïa u Cristiano Ronaldo. Ha kane ka kynti dei tang hapoh 15 tylli ki jingïalehkai u la shah beh noh na ka club Birmingham, uba dei u coach jong ka mynta ka smai. Kum ban shu pynkynmaw, Wayne Rooney u la shah beh na ka DC United bad u la wan ban coach ïa ka club ba ïalehkai ha ka EFL Champions. Hynrei na ka jingbymlah ban jop ha man la ki jingïalehkai da kaba shah rem bad ïakhait, la pynlong ïa u ban shah beh noh na kane ka club tang hadien 15 tylli ki jingïalehkai. Haba phai sha ka match ïakheiñ point ha ka EFL Champions, ka Birmingham kaba dei ka club ba coach da u Wayne Rooney ka dang ïoh tang 28 point na ki 26 tylli ki jingïalehkai. Da kaba shah rem haduh 12 tylli ki jingïalehkai, ïakhait hynñiew bad jop tang hynñiew. Kum ban shu pynkynmaw, ki club kiba bat ha ka kyrdan kaba nyngkong bad kaba ar na kane ka lympung kin ïoh kiew sha ka English Premier League.